Atrai Jisu. Yarap yang Yarap lang ablay. Yupai lang jong me. Ngalong tong syakuri beret. Me itu yang ngadai tang tundong jong gajing sawa. Ngadon kam jing yarap. Ngadon kam jing kersyan na me. Kani kapor gin yok sngyaw. Insya skor ka kubor jong me. Ngada terang atrai. Ngasliang ablay. Haga jingdon rengkat jong me. Ra ikam ra ki bahaneng. Pendap ingi do men simakhoy. Yalam ingi kat kom kamon ke jong me. Men simakhoy. Men hikai ma me jong ni kapor ke bekenta. Hameng ada IT. Hameng asyangya. Nameng ada pani kene baro. Da ke kerteng ke bayem. Bat ke badan bor ke jong try jonga. Ulang Jesus Christ. Hallelujah. Hallelujah. Yero itrai. Ko kelong kepa. Bat kelong kemi. Ki konsamla kan tebet chenrang. Ngas ngau ngo yo belai. Ngai ngo yo try. Kabanga yo i shisha. Ublai i yanga. Ublai i yepi. Ngalong kum ni. Pilong kum ni. Dega jing iet ke jong try. Kaburam. Bat ke jingo. Ngai syo belai baro. Ublai long badai hak. Ban yo kaburam. Bat ke jingo. Kene kapor ke bakordor. Kapor ke badan kam yang ngai pi. Kapor ke babha ke bangiyo. Ban yo sngyaw ban syashkor. Ika kubor. Ki kubor. Ki jong utrai jungi. Ulang Jesus Christ. Umen simakhoy ublay. Ubu aga donut jong aga kubor. Kabangan yo ban sam. Hapedeng jong pi. Haga ni kapor. Kabakenta. Ka kubor kalong. Syabhang. Bau jisu. Uwan sini kepertai. Banwat. Ya ubalaja. Banwat ya kibala sakama. Banwat ya kibala jot. Banwat ya kita kibala jengai na ublay. Kana ka kubor. Umun simu traibu hakada onut janga. Kabangan sam. Hapedeng jong pi. Syuangin poy kana ka kubor. Na pedeng sengau bahanga pedeng i je fi. Dika jing iet ke jong try. Dika jing iet ke jong belai jonga. Ulang Jesus Christ. Haga kerteng. Kebatiang bat kebayem ke badan bor ke jong try jing ulang Jesus Christ. Ngai ku belai pi kelong kepa kelong kemi ki kon samla uway puway. Kiba sngap kiba syat skor jong dika por ke bekenta. Ada ai ku belai i je fi. Haga dika por ke bekenta. Pelat ke por bekordor jong pi ke dika por. Ban sngap ban syat skor. Ika kubor ke jong belai. Ika bangidon ban sam. Hapedeng jong pi. Nganget. Kene ke ketin ke jong belai. Kan dekar kui pi. Pindah don. Haka jing suk ke jing kemen ke jong try. Haka jing kermen. Hau Jesus Christ. Lengbang ni ke ketin ke jong belai. Ke pinyok sengau. Haka ni ke por. Ke bekenta. Ini laik banyok sengau. Ban syat skor. Ban pendon kami skor jongi. Ban ai jaka. Ika ni ke ketin ke jong belai. Haka jing em ke jong pi. Kemudian ke ong ifi. Ujisu udah utrai jeng ka beneng. Utrai jeng ka khandau. Utrai jeng ka GM ka jong pi. Usem halor ki usem. Ublay halor ki belay. Ubakrau halor ki bakrau. Ubadan bor halor ki badan bor. Barok ulong ubah haklik tam. Ubah halor tam. Om don shoot the way part ubah kam krau. Kat ke jing krau. Une ublay bangi syekri. Ulang Jesus Christ. Une ujis. Ublay jeng ajong pi. Ulang ublay jeng ke jingiet. Hau dap tang da ke jingiet. Hau ublay ke slay tang da ke jingiet. Hau ublay ke dap tang da ke jingiet. Ublay. Uba dap da ke jing sengau sen ay. Uba isen ay. Pitip dia. Ublay long babha. Ublay long bakhoy. Ublay long bahak. Ubriu baro la sakama. Ubriu baro la jot. Ubriu baro la jak. Ubriu baro la yap.
Ubreu baro la do jingkermen. Han rai. Jisu long badap nega jinge. Uyo I yo ubreu baro la lepom. Kila du lenu ai ka buram jong lai. Uwan dala de shikni ka slakan do pertai. Jisu wan shikni ka pertai. Uwan na ka slakan deu. Uwan banwan yo balai jat. To ye pulih lang bat ngani ka por ke bekenta. Nega ketien ke jo balai. Simban taban pulih ni ka por nega ketien ke jo balai. Nega gospel jong Lukas khat khandai lenong kada khat ka bachi phao. Ki kintien ba ki ketien ki ba ong ha ka ni ka por. Ha pedeng jong ki ba yo sngau. Ki ba sha sko ki ba priang. Ki ba ong kum ne. Naba ukun ubreu ulawan ya kaban wat bat ban penim ya bala jakno utrai jengi ujisu ublai jongi kunrat jonga jongpi uwan jane kasla kando pertai ningkong ngasngau tu iladi ngatip iladi wat ika jingem juga nga ai ngo yu Jisu nga ai ngo yu mensim bakoi nga ai ngo yu blai usyam nya ka jingem juga ano try syam ka jingem juga na tiban kalabamot nga tiban panma bagi pop ki jonga utrai thau thmai ya ka utrai le pen em ya ka ngalong kum ni ha pedeng jongpi de ka jing it ka jong Jesus Christ bat daga jing baha ka jong Jesus Christ daga jing isnai ka jong Jisu ngan naladi ngam don ai bat ngam la ban le ai gadai ka jing Krishan ka jong Jisu gadai ka jing Arab ka jong Jisu gadai ka jing Aibor ka jong Jisu gadai ka jing pensyat bor ka jong Jisu na ngau kemen ka pendam inga daga jing kemen habang asyam iga jing it ka jong Jisu ya nga habang aman iga daga jing it ka jong Jisu ya nga kapendap inga daga jing kemen ngadon ru itiki umat tiang kebetuj syau trai ka jing it ka jo balai ka jing it ka jong Jisu kebala pedim ya nga ban ngayo ro ban tip iga daga lenti ka jong trai ban buat yo Jisu ublai jonga u Jisu ba it jonga wan syakane ka pertai banwan ya ubalaja ko kilong pa ko kilong kami ko ki khot samla hakane ka por pidi ben pek yeladi pidi ben yo I yeladi pidi ben pek yeladi pidi ben yo I yeladi pidi ben tip yela ka jong ka jing em hato u Jisu ula syam ne amega jing em jong pi ne pidon hangno pek bahaya ni namar ba uwat yo balaja lada pio I lade pilaja na kamon jong balai pilaja na u Jisu pide ke jing thau ke jong balai pide ke jing pelong ke jong balai pilong ke lang brot ke jong balai ublai umsha ka wei ke mensem kan jan ublai umsha kwa ba ka wei ke mensem ke ba koridor bahkan ja na ka jing penim ka jong bahkan ja na ka jing suk ka jong bahkan ja na ka jing kemen ka jong bahkan ja na ka sam ka jong ban ja na ka hima ka jong ban ja na ka man ka jong ban ja na ka ta ka jingade banu kuwa ban sha pikirnya kuwa bangin ja long kepalong kami hang no fidon pej ilade lada piu ilde
Pidon Hakariat Hakata ka jinglong bagan jaman sim ka jong fi Pija na ubalay Pijingay na ubalay Pisakama na ubalay Ka jingem Bun sinusay cha na penjat Pisngaw kurmar jingon Pimdan jing suk Pimdan jing kemen Pimdan jing hon Pitip ni Uneu jisu Usngaw sen ai U isen ai U e Uwat yaw balaja Hak ane ka por ke bakanta hak ane ko ka jaka ka pidan hang no pidan la da piyo iba ka gm ka jong pi ja no balai pi jingai no balai pi sakama no balai ka gm ka jong pi ka don ha pedang ka jinglong jot piyo iya di piyo tia ka jingkan oi jing ka pop ki jing sngo ba ki jong ka Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn Barok gede ki bapop Pola apostol ukuran sikinang rom Laila nang dekat ke baar pulai Barok ngila lepop Bat ngila du len oi ka buram ke joblai Ka pop ka pendu ingai pi ka buram joblai Ka pop ka penia klat ingin ka taka jingi dai badu blai Ka pop ka penjingai ingin oblai Ka pop ka pendu ipi ka jing penem Ka pop ka pendu ipi ke himau oblai Ka pop si bun ki jing Pitip nem ada pihak tiak ke jing kan oi jing ka pop pi du iki ai ki ba kenja beneng ki ba koridor tam ka jing em ka jong fi na ong ipi ka por ki ba kenta kendit ben reu no pitip na la pi wat yo belai jisu wat yo belai ja la pi wat yo belai pi sham yo belai Hakan ka por ngadan ben ong ipi lada pio iba ka jingem jong pi ujisu upat keempat yo ka jingem ka jong pi pimpat syam yo jisu ka jingem jong pi pimpat yo jisu ka jingem ka jong pi nado benta khot yo jisu wan ado jong pi wat ika khmat ke jong prai wat ika man ke jong lai pitip nem ka bible ka kran Ezekiel kat pralanang dekat ke besar. Kimen sim barok ke jing thau ke jong belai. Bela persat dok belai. Bagi dia ke jong belai. Tang ba. Kimen sim ke balek pop. Kan syam ke jing yap. Kan don ke jing yap. Bahkan long belai syak kentai. Naga khamat ke jong belai. Sngau syar khai. Bat i syar khai. Ada syak kentai. Ada syak bek. Nega khamat ke jong trai na ujisu de kenang ma pinom syak kentai kenang ma pinom syak be pitip na lagi pop ki jong lagi pop ki jong pi ki krau kat no pi kalah ke bomot pi pan ma be ki pop jong pi pan ma be ki jinglong rengkang ke jong pi pan ma Kam sengau bahagia jompi Hoi don jing map yo nong pop Hoi don jing map Kat bau jisu Empat kang Katakan jing ke jing uyang IP Kat bau jisu Empat kang katakan jing isnai ke jing Kat bau jisu Empat kang katakan jing map Lada pikal lah pemon Hoi don jing map Yo nong pop Nga ong ipi la da pi ba pilong ki nong pop Kala bamut nak keloi Pan map nak keloi Yesuk nak keloi ba do belai Shua ba ujisu unwan Shua ba ke jingrong nok ke jeng ukan jia To yo shua ke jing kala bamut Ke jing kala ke bamut ke basisha Pediang syuai ke jing pediam ngujisu Pediang ke himau belai Pediang ke jing suk ke jok belai Pediang ke jing kemen ke jong trai Pediang ke jing it ke jok belai
e ye fi dia ngani ka jing e ke job lai bau e ye fi bau e ye nga wan ban wan yo balaja ai ba ka jing em ka jong fi ko mau jisu wan ba un yo ye ka jing em ka jong fi un sham ye ka jing em ka jong fi habau yo ye ka jing em ka jong fi habau sham ye ka jing em jong fi ura uthom haki shadam ki jong udah kedop udah sumar lada pilong giba mensau udah subspai pi lada pilong giba jod utau tumai pi ukedop haki shadam ke jong lada yo iba piap habau sham upen im ladau iba pi jaklia usai yo pengkoi ladau yo ikan ji jang ka pap ki tek ki ko ulau kan ji jang ka pap baik ke ji ke jong jisu uwan ji ke pertai nga ong pi ban wan yang ngai pi ladau jisu ladau wan ngala ne ban lok kum ne pedek jompi ladau jisu IT ladi halor ka dikta nang nongan yo ka jing map mano bala ban map jana ka jing map ka jing ai ka jong tra haleluya ngem dan shoot de ka wai pan tang ka jing sngau ngo bat tang ka jing ai ngo yo try hallelujah ya ro try sngau ngo bat ai ngo try wala pen em ya ka hagano kanu ka jaka ka pidon angnong no pidon utrai long padap lot iki jaka baro utrai don haga jaka ka pidon namar unono baro ba khot karpat ke kerteng ke jemu on pen em ya o unono ba wat ke khamat ke jemu un yo pdiang ke jing snai ke joblai unono ba wad yo jisu kin sham yo udon haka donut ke joki u jisu habau sham ya pi habau yo ya pi udah kwa ban ai ki ba koridor tam ki jing ai ki ba ba ki joblai no pi habau udon ke jing ie ya na habau udon ke jing ie ya pi kata ka jing e ki jing ai ki jong belai pitim ne habadon ka jing e bat kata ka jing e pi kwa ban ai hari ubabha u ai de ka jing e yang ai pi ki jing ai ki jong belai ki ba koridor ba baik namaru ie yang ai pi ukwa ban ai yang ai pi kabanikong umap yang kabaa upen im utau tumai u ai ka jingsuk ka jingkemen upen dap kerhai yang ai pi u ai wat ya ka hima ka jong uturwa ko kon jonga shim gani ka hima jonga nga ai fi balai ka tau ka lam ka mau udah snow sebai udah isnai uan banwa de belanja andalo syampat uai ki ba koridor umap upeniem utau temai uai ka jingsuk ka jingkemen uai ka takai hima ka jemu banya don lem banya sa lem banya lek kemen batu
Hakahima ka jung. Hallelujah. Yaro itrai. Hallelujah. Shua ka bangan duai nga ong ipi. Kilong kapa kilong kame ki khun samla. Lada piu iya di. Jisu empat yo ga jing em jong pi. Khat nak kelayu Jisu. Pediang nak kelayu Jisu. Lada piu iya le pi pimpat kala bemot. Piu tia ka pop ga jing kan oi je ka pop. Kala bemot nak kelai. Pan map nak kelai. Ki pop ke jong pi. Wat bu teng. Kenang bapin om babi. Kajing bu teng kawan ruak pi poi ha kajing babi. Kala bemot nak kelai. Mare siu Jisu. Jisu ie ye fi. Skaus ai pi. Kelai ban map ye fi. Kelai ban pen em ye fi. Kelai ban thau thma ye fi. Kelai ban ai kajing suk kajing kemen kajing oi fi. Kelai ban ai pi. Ta ka hima ka jung. Nadu mentah. Syakriyo Jisu. Le ekamon ka jung Jisu. Yai baru Jisu. Im baru Jisu. Kok ngok yo Jisu. Hallelujah. IT ka jing em jong pi. Da met bat men se. Show Jisu. Jisu nda yo banda shan charlon. Ika jing em ka jong pi. Ai bo Jisu. Unda yo banda shan charlon ika jing em jong jong pi. Ba pindon ha ka jing hikai ka jong men se ma khoi. Ha ka jing yalam ka jong men se ma khoi. Ha ka jing rap ka jong men se ma khoi. Ika jing em ka jong pi. Ublen ker khu. Kini khu bor ne ka bor ngayo ban sama pedeng jong pi. Ngai pi sio pi sha sko. Ublen ne ker khu fi. Shua ka bangan sho. Dan duai menta jong pi ki bas ngap ki bas sha sko. Ha ka ne ka bor ka bekenta. Tadi duai. Try Jisu. Irap lem ablai baro ki be sngio ki bas sha sko. Irap iki Jisu. Naduk mentah ablai jonga. Baga jing em ga joki. Kinang ban IT syame. Men yo ga jing em joki. Naduk mentah try. Kin syakri eme. Kin i eme. Namar mewan sini keselak kendo pertoi. Mewan man wan yo belaja. Kerkui wei pui barok jonga ni kapor. Name ngapa ni kini ko try. Haga kerteng mau Jisu belai jonga banana sran. Hadapan kini baro. Amen. Ublay dia ban kerkui fi. Unda kerkui ni baro lang. Yan say kendo away pan kapor. Namta kapuram jomplay. Amen.